jing bamla ban pynshong bha ni ban penyat bha ki bon teli ki pipe ki badan ha ka we ne ki lenti ya ki chan ha ka shnong mau khar shilong kala pen mynsaw ya bon ngot ki briu ki ba ya lenti man la ka sngi nakaliang nong thok khubon ula jula bad yo I man la ka por ba ki briu ki shat junthut bad or hamadan ba shabo hakini ki pipe bad dang ha ka jan mi sngi balang na lor bala dum bad slap atan la yo I we urang ba briu ula or hamadan ba shabo haki pipe la yo I ru ba ka jing penyat bad pynshong bha yaki pipe kam long ka biang namar kam shim la don satya ka jing tap da ka do bilan kumta la day ki bor ba day khmi ba le halor ka ni ka kam